Haleluya. Ka khubor ha kane ka por ka dei, ym ju don ba ïohi ïa U Blei ha ka Testament Barim. Ki nongthohlypa baroh ha ka Testament Barim kim ju ïohsngew ïa ka sur Blei. Kata dei ka khubor. Gospel Ïoannis lynnong ba nyngkong dkhot ba 18. Ym don u briew, ym don u briew uba ju ïohi ïa U Blei mynno mynno ruh. Hynrei tang uta uba la don ha shadem U Kpa, uta keiñ u la pynbna ïa u. Ka mut tang uta uba don ha shadem U Kpa. Uei uta uba don ha shadem U Kpa? U Jisu. Ka lynnong ba 5, ka lynnong ba 5, dkhot kaba 37. Uta U Kpa, U Kpa da lade hi uba la phah ïa nga, u la sakhi shaphang jong nga. Phi phim shym ïohsngew ïa ka sur jong u mynno mynno ruh, lane phim ïohi ïa ka dur jong u. U kren ïa kane sha ki Jiw. Bad u ong, ym ju don ba ïohi ïa U Blei mynno mynno ruh, ym ju don ba ïohi ïa ka dur jong u, ym ju don ba ïohsngew ïa ka sur jong u. Haleluya. Kata ka dei. Ngan kylli ma nga ïa phi, lada U Jisu u ong kumta, phi ngeit ne em shisha? Ym ju don ba ïohi ïa U Blei mynno mynno ruh. Ym ju don ba ïohsngew ïa ka sur jong u mynno mynno ruh. Phi ngeit ne em? Phi ngeit ne em ba ki nongthohlypa kim ju ïohsngew ïa ka sur Blei? Tip. Lada ka eh ïa phi ban ngeit, ka mut phim pat ngeit ïa U Jisu. Ngan ong biang, U Jisu u ong, U Jisu da lade u ong, ym ju don ba ïohi ïa ka dur jong U Blei mynno mynno ruh, ym ju don ba ïohsngew ïa ka sur jong u mynno mynno. Lada U Jisu u ong kumta, phi ngeit ne em? Phi ngeit ne em? Phi pyrkhat kumno? Phi ngeit ne em ba ki nongthohlypa kim ju ïohsngew ïa ka sur jong u mynno mynno? Kynthup ïa u Moses. Hello. Phi ngeit ne em ba u Moses um ju ïohsngew ïa ka sur jong U Blei mynno mynno ruh? Phi ngeit ne em? Ha. Phin ong mynta, ha ka Baibl te ngi lap ba u Moses u ïohsngew ïa ka sur U Blei. Na kata ka daw u sa lah ban ai ïa ki hukum. Okay, nga ruh nga tip ïa kata. Te ngan kylli biang. U Jisu pat u wan, u ong, ym ju don ba ïohi ïa U Blei mynno mynno ruh. Phi ngeit ne em ïa kaba u ong? Phin ong mynta, hooid, nga ngeit ïa kaba U Jisu u ong. Tang ba ngam tharai. Tang ba ka long kumne. U Jisu u ong, nga ym ju don ba ïohi U Blei mynno mynno ruh, lait tang u Moses. U Jisu khlem ong lait tang u Moses, lait tang u Abraham. Lada phi pule ka Testament kaba rim, phin lap ba baroh ki prophet ki ïohsngew ïa U Blei jingshisha. Na kata daw ki thoh ïa ki kitab, ïa ki jingthoh jong ki. U Isaïah u ïohsngew na U Blei, u sa thoh. U Moses u ïohsngew na U Blei, u sa thoh. U Abraham u ïohsngew na U Blei, na kata daw u sa kren bad u sa mih noh na kato ka ri jong u, u leit noh sha ka ri kaba um tip. Phi, haba phi pule ka Testament barim, ngin lap ba ki briew ki ïohsngew ïa U Blei. Hynrei ynda ba U Jisu u wan, u ong kumne, ym ju don mano mano, mano mano ba ïohi ïa U Blei mano mano ruh. Khlem. Ong phi te hi, shong ni Baibl, shong tip sap re. Ka kam jong nga ka long ba ngan ïaleh ban batai ïa phi, ka mut aïu, kato, kaei kato ka sur kaba ki kren, kaei kato ka sur kaba ki prophet ki ïohsngew na U Blei, kaba ki tharai ba u dei U Blei. Kaei kato ka sur? Ngam ong ba U Blei um kren ha ka Testament, U Blei u kren ha ka Testament barim. Hynrei sngap, mut phi. U Jisu u ong ym ju don ba ïohsngew ïa ka sur jong U Blei mano mano ruh. Bad u ong ruh ha ka, okay, ngan shu pule direct. Ha ka Mathaios lynnong ba 13, dkhot ba 17. Ka ong kumne. Shibun te u Jisu u kren ïa kine ki ktien sha ha ki synran jong u, ong kumne. Okay. Shisha shisha nga ong ha phi, shibun te ki nongïathuhlypa bad ki briew bahok. Kiei ki nongïathuhlypa, ki nongïathuhlypa baroh ha ka Testament Barim. Kiei te ki briew bahok, ki briew bahok kynthup ïa u Job, kynthup ïa u David, kynthup ïa u Abraham, kynthup ïa u Noah. Shibun te bad kita ki briew bahok ha ka Testament Barim. Ki da kwah ban ïohi ïa kiei kiei kiba phi ki synran phi ïohi. Bad ki da kwah ban ïohsngew ïa kaei kaba phi phi ïohsngew, pynban kim lah ban ïohsngew. U Jisu u wan bad u ong shibun te ki prophet ki kwah ban ïohi te kaei ba phi ïohi. Kaei ki kwah ban ïohsngew ïa kaei ba phi phi ïohsngew. Pynban kim lah ban, kim don ïa ka kabu ba kin ïohsngew bad ba kin ïohi. Mynta phin ong te haba phi pule, mynta kane ngan ai jinghikai ïa ka kitab Samuel ba 18. Ha ka kitab Samuel ba 18 lada phi pule phin lap kumne, kumno u David u batai shaphang U Blei. Bad kane ka dei ka dur jong U Blei kaba u David u batai. Ka dkhot ba 11. U la thaw, U Blei u la thaw ïa ka jingdum bad u pynlong ïa ka ka jaka rieh jong u. U pynlong ïa ka jingdum ban long ka jaka rieh jong u. Dkhot kaba 8. O, dkhot ba 7 to. Haba U Blei u la bitar, ka khyndew ka khynñiuh. Kane ka dei ka jingduwai jong u David bad U Blei u ïohsngew ïa u na temple, dkhot ba 6, dkhot ba 7 ka ong, te ka khyndew ka la khynñiuh bad ki nongrim jong ki lum ki la khih bad la pynkhih ïa ki namar ba U Blei u bitar. Uta u Blei uba u David u batai. Bad dkhot ba 8, te la mih noh ka tdem na ka khmut jong u, na ki thliew khmut jong u. Bad ka ding ka don ha ka shyntur jong u, ka ding kaba bam duh. Bad ki dewïong kiba la thang da kata ka ding kaba bam duh. Ka don ka ding kaba bam duh ha ka shyntur jong U Blei. Sngap, kata ka dei ka jingbatai jong u David. Haba U Blei u bitar, long kumta. Dkhot kaba 9. U la pyndem ïa ki bneng ruh bad u la wan hiar. Te ka jingdum ka long ha ki kjat jong u. Te ka jingdum ka long ha ki kjat jong u. So, ha ki kjat jong U Blei don kaei? Don ka jingdum. U da shong ruh ha u kherub bad u da her. Hooid, u da her ha ki thap bniang jong ka lyer. Ka lyer don thap bniang ne em? Hooid. Mano ong? Ka Bible. So, U Blei u her ha ki thap bniang jong ka lyer. Dkhot 11, u la pynlong ka jingdum ban long ka jaka rieh jong u, bad ka ïing jaiñ baroh sawdong ka long ka jingdum. Ki um bad ki lyoh barben jong ki suiñ bneng. Haleluya. Ha ka jingthaba kaba ha khmat jong me, ki lyoh barben ki la ïaid ja noh. Bad u phria, bad ki phria, hailstones, ki phria bad ki rnga jong ka ding. U Trai ruh u tied pyrthat ha ki bneng, bad uta uba khlieh tam eh u kren ïa ka sur. Haba u kren ïa ka sur, ki hap ki phria bad ka rnga ding. Ade. Sngewtriem. U phah ïa ki khnam bad u la pynsepret ïa ki. U siat ïa ki lailieh. Ka mut kito ki lailieh ki dei ki khnam kiba U Blei u siat. Phi lah ban leit sngap ïa kane ka jinghikai kaba nga sngap, kaba nga hikai. Mynta kane ka dur U Blei kaba shabar na U Khrist. 15. Then the channels of water were seen, and the foundation of the world were laid bare at thy rebuke, O Lord. Ha ka jingpyrsad jong ka jingpynhiar mynsiem jong me. Okay, ha ka jingpyrsad jong ka jingpynhiar mynsiem na ki thliew khmut jong me. So, haba U Blei u bitar, ki khynñiuh, u khynñiuh u jumai. Haba U Blei u bitar, kata dei jingbatai jong David. Ki lum, ki nongrim jong ki lum, ki la pdang, ki la khynñiuh bad ki khih. U Blei u bitar bad u her ha u kherub, bad u pynlong ïa ka jingdum, ka don ka jingdum ïa ka kjat jong u, bad u pynlong ka jingdum ban long ka jaka rieh jong u. Lada phi pule kitab Isaiah, Isaïah lynnong ba 40, ba 45. Isaïah 45, ka dkhot ba 7. Nga pynlong ïa ka jingshai bad nga thaw ïa ka jingdum. Nga pynlong ïa ka jingsuk bad nga thaw ïa ka jingïakajia, nga thaw ïa kaei kaba sniew. Okay, I am create evil. Nga thaw ïa kaei kaba sniew. Nga dei U Trai bad nga leh ïa kine kiei kiei. So, u David u dei u briew uba u bym pat shym la ithuh ïa U Khrist. Haba u kren ïa ka kitab Salm kaba 18, u kren ïa kato ha ka por kaba um pat shym ithuh ïa U Khrist. Namar u David u long kumba 1000 snem mynshuwa U Khrist. Um ju ïakynduh ïa U Trai Jisu. Um ju kynduh ïa U Khrist. Um tip. U Isaïah ruh, une ka dei ka khubor. U Isaïah u ïalap, nga pynlong ïa ka jingshai, nga thaw ïa ka jingdum, nga pynlong ïa ka jingsuk bad nga thaw ïa kaei kaba sniew. Nga dei U Blei uba leh ïa kine kiei kiei. Nga leh ïa kaba sniew, nga leh ïa kaba bha ruh. Hynrei lada phi pule hadien ba U Jisu u wan, lada phi pule ha ka shithi jong u Jakob, ka lynnong ba nyngkong, dkhot ba 17. Ka jingai babha baroh bad ka jingai bajanai ka wan na U Blei, ka wan hiar na U Kpa jong ka jingshai. Ong ba U Kpa ka jingshai. Sngap, u Jakob u batai ba une u Kpa, um dei u Kpa uba shong ka jingdum, um dei u Kpa jong ka jingdum. U ong ba u batai uba dei U Kpa jong ka jingshai. Bad kaba wan na u baroh ka dei ba kaba bha bad kaba janai. Hello. U Jakob u ong kaba wan na U Kpa ka dei kaba bha bad kaba janai. Ka la wan hiar U Kpa jong ka jingshai. Ha uba ym don ka jingkylla lane ka syrngiew kaba shad da ka jingkylla. Ha uba ym don ka jingkylla. Ong lang ba nga, ha uba ym don ka jingkylla. Ka mut U Blei um kylla kein, U Blei um ju kylla. Hynrei phi pule kitab Isaïah phi lap kumno, U Blei u shu thaw ïa ka jingdum, U Blei u thaw ïa ka jingshai, U Blei u thaw ïa kaei kaba sniew, u leh ïa kaei kaba sniew, u leh ïa kaei kaba bha, u dei U Trai bad u leh ïa kine kiei kiei baroh. Lada phi pule kitab Isaïah phi lap U Blei u dei uba leh ïa kaba sniew, u dei uba leh ïa kaba bha. U dei ma u uba wanrah ïa kaei kaba sniew ha pyrthei. U dei ma u ruh uba wanrah ïa kaei kaba bha. Uta u dei u Isaïah, bad haba phi pule ïa ki, haba phi sngap ïa ka khubor jong u Isaïah, ka dur jong U Blei ka don ar tylli. Kawei ka dei ka dur kaba bha, kawei ka dur ka dei ka dur kaba sniew. Hello. Hynrei phi pule ki shithi jong u Jakob bad u ong, u dei u Kpa jong ka jingshai, ha u ym don jingkylla. Ka mut um lah ban kylla shibit, shibit bha shibit sniew, um lah ban kylla. Te phi ong, kumno to, ka dei ka Baibl te kumno, tharai ba phim pat nang ban batai bha ka Baibl. No, sngap ngan ïathuh phi. Naduh ba U Jisu u wan, bad ka Baibl ka ong kumne, naduh ba U Jisu u wan, ha ka Kolosai ka lynnong kaba nyngkong dkhot 15 ka ong, U Jisu u long ka dur jong uta U Blei bym lah ïohi. So lada phi kwah ban ïohi ka dur jong U Blei, phi dei ban peit sha U Jisu. So kaei ka dur jong U Jisu? Ka dur jong U Jisu ka dei kane. Lada ngi leit ban pule, ngan ym pule Baibl namar ka slem. Kam jong ki Apostol lynnong ba 10 dkhot 38. Ngan pule kumne. U Blei, kumno U Blei u la pynsleh ïa U Jisu nong Nasareth da U Mynsiem Bakhuid bad da ka bor. Kumno u da ïaid kylleng kylleng, u da leh bha. U da pynkhiah ïa baroh kita kiba ban beiñ da u ksuid. Namar U Blei u don lem bad u. Hello. Mano u pynsleh ïa U Jisu? U Blei. U pynsleh u ban leh kumno? Ban leh bha. Ban pynkhiah ïa baroh kiba ban beiñ da u Soitan. Ban pynkhiah ïa kita kiba pang ba shitom. So ka jingshitom jingpang kam wan na U Blei. U Lukas u ong, namar U Blei u don lem bad u. So namar ba U Blei u don bad U Jisu, so u leit ban pynkhiah, ka mut ka kam jong U Blei ka long ban pynkhiah, ym ban ai jingpang. So ka jingpang kam wan na U Blei. Hynrei lada phi pule na ka kitab jong u Job, phin lap ka wan kato ka jingpang jingshitom bad u Job u ong, dei U Blei uba pynïap ïa ki khun jong nga, dei U Blei uba pynïap ïa ki mrad, ïa ki spah ka phew jong nga. U Trai uba ai, Trai uba shim noh, long la kyrkhu ïa ka kyrteng jong U Trai, bad ngi ïa kynja mynsiem ha, ngi sngew kynja mynsiem ha kaba ngi pule ïa ka kitab jong u Job. Hello. Bad ngi ïohi ïa ka dur jong U Blei uba u tuh. Dei ma u ba ai, dei ma u ba shim. U Blei u don ar tylli ki dur ha ka kitab jong u Job. Uwei u ai, uwei u shim. Hynrei naba U Jisu u wan, U Blei u pynsleh ïa u. Bad kaei ka Baibl ka ong, namar U Blei u don lem bad U Jisu, U Blei u don ha U Khrist. U ong, ma nga bad U Kpa ngi long kawei. Nga don ha U Kpa bad ma U Kpa u don ha nga. Kata dei ka jingong jong U Jisu. So lada U Blei u don ha U Khrist, bad kaei kaba U Khrist u leh, ka dei ka jingleh jong U Blei. Namar U Jisu u ong, ïa kaei kaba nga ïohsngew na U Kpa, ïa kata, ïa kaei kaba nga ïohsngew na U Kpa, ïa kata nga kren. Ïa kaei kaba nga ïohi kaba U Kpa u leh, ïa kata nga leh. Ngan pule ïa ka lynnong kaba, ngin pule lynnong kaba 10. Oh no, sorry. Ka lynnong kaba 12 ka kitab Gospel Ïoannis, ka dkhot kaba 49. Namar ngam shym kren na lade, hynrei uta U Kpa uba la phah ïa nga, uta keiñ u ai ha nga ïa ka hukum. Kaei ba nga dei ban kren, kaei kaba ngam dei ban kren. Hello, kaei kaba nga dei ban ong, bad kaei kaba nga dei ban kren. So U Jisu u ïoh, u pdiang ïa ka hukum na U Kpa jong u. Bad kaei kaba u kren ka dei ka jingong jong U Kpa ïa u ban kren. Kaei kaba u ong baroh ka dei ka jingong jong U Kpa ïa u ban ong. Ym dei tang kata. Ha ka lynnong kaba 5, ngin pule ka lynnong kaba 5. Check. Ka dkhot kaba 19. U Khun um lah ban leh ei ei ruh em na lade. Hynrei kaei kaba u ïohi U Kpa u leh, ïa kata keiñ u leh. My, my. U Jisu um lah ban leh ei ei na lade, u ong ïa kaei kaba nga ïohi U Kpa u leh, ïa kata nga leh. Kaei kaba nga ïohi, kaei kaba nga ïohsngew U Kpa u ong ïa nga ba ngan kren, ïa kata nga kren. So haba U Jisu u leit kylleng kylleng u la pynkhiah, ka mut ka jingpynkhiah ka dei ka jingleh jong U Blei. Ka jingpang kam wan na U Blei. Don ki briew kiba ong, nga te ban la kait, da kait palat namar ba nga la leh pyrshah ïa U Blei, namar ba ngam mon ban wan sha jan U Blei. Te U Blei u la sneng ïa nga, u la ai ïa nga ka jingpang cancer. Te buk. No. Please. Wat sngewthuh bakla ïa U Blei. U Blei um dei U Blei uba ai jingpang. Ka kitab Salm ka batai, ka ong, nga dei U Blei uba pynkhiah ïa phi. Ka jingthoh jong Moses, Moses u batai, u ong, nga dei, nga long U Trai uba pynkhiah ïa phi. U Blei um dei ma u ba ai jingpang, U Blei u dei u nongpynkhiah, um dei u nongpynpang. Phi ong, te kitab Salm ka ong, kaba 103 ka ong kumne. Kitab Salm kaba 103 ka ong, nga long U Trai uba shna ïa ka jingpang. Hey, hey, hey. To ngin pule. Ka kitab Salm ka lynnong kaba 103, dkhot kaba 3. Ka Bible. Ha? Ha? Kumno tang? Okay. Ka lynnong ba 103, dkhot ba 3. Nga dei ba map ïa ki, U Blei u dei ba map ïa ki, ïa ka mynsiem. Ko ka mynsiem jong nga, to kyrkhu ïa U Trai. Ter, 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 ter. Uba map ïa ki jingleh bymman jong pha baroh, uba pynkhiah ïa ki jingpang jong pha baroh. So kaei kaba U Blei u leh ka dei u pynkhiah. Haei tu ka lynnong tu, dkhot kaba ong, nga long U Trai, I'm the Lord that healeth thee. Nga long U Trai uba pynkhiah. Hato ngan ym wad ïa kata namar ka slem. Don hapdeng jong phi kiba kynmaw da ka dkhot. Ki ong, he, tip u re. To, dang ba leh, tip tang phi. So, nga long U Trai ba pynkhiah, kato ka ktien nga long U Trai ba pynkhiah, wat ka ktien phareng, I am the Lord that healeth thee, that heals thee. Nga long U Trai ba pynkhiah, ym dei ba shna. Ba shna jingpang. Kato ka ktien shna to ka mut, shna kumba shna kali, haba ka sniew ka kali, te shna ka kali ba kan bha. So haba u briew u pang, shna ïa kato ka jingpang ka mut ban pynbha ïa kato ka jingpang. Na, ba ka ktien phareng ong heal, ka mut pynkhiah. So, haba U Jisu u ïaid kylleng kylleng, kaei ba u leh, u la pynkhiah ïa kiba pang ba shitom, ïa kiba ban beiñ da u ksuid. Ka mut ka jingshitom jingpang ka wan na u ksuid. Ka kam jong U Blei ka long ba pynkhiah. Bad ka jingpynkhiah ka wan ha U Khrist Jisu. Hello. Ka jingpynkhiah ka wan da U Khrist Jisu. Bad U Khrist, U Jisu u leh kylleng kylleng u pynkhiah namar U Blei u la don lem bad u. Bad lada phi pule kitab Salm, bad ïa kitab jong, I mean, Job, Namar nga la dep ong ïa kine. Bad kitab jong u Isaïah, ïa u Isaïah, phi lap kumno U Blei, ma u ba shna ïa kaba sniew, ma u de ba shna ïa kaba bha. Uba shong ha ka jingdum. Uta u dei U Blei. Hynrei lada phi leit ban pule ïa ka shithi ba nyngkong jong u Ïoannis, ka lynnong kaba nyngkong, dkhot ba 5, ka ong kumne. Kane de ka long kata ka khubor kaba la ïohsngew na u. Na uei? Na u Khrist Jisu. Kane ka long kata ka khubor kaba la ïohsngew na u, ba ngi la pynbna ïa ka sha phi ba U Blei u long ka jingshai, ha u ka jingdum kam don satia. U Ïoannis u wan hadien ba u Jisu u wan bad u ong, pleng U Blei um dei uba shong ha ka jingdum, ki kjat jong u kim dei ka jingdum. Pleng U Blei um shong ha ka jingdum. U Blei um dei ka jingdum. U Blei u long ka jingshai. U Blei u long ka jingshai, bad u Jakob u ong U Blei u long um kylla. Ha u ym don ka jingkylla bad ka ym don kata ka syrngiew kaba shad da ka jingkylla. Ka mut kumne, ka syrngiew kaba shad da ka jingkylla ka mut kumne, shibit da dum, shibit da shai, shibit jingshai, shibit jingdum, shibit bha, shibit sniew. Kata dei ka jingmut syrngiew kaba shad da ka jingkylla. Shibit iwei, shibit iwei. Bad u Jakob u ong U Blei um don jingkylla, um kylla, u long ka jingshai bad u ïaisah sha jingshai. U Jakob u ong u dei u kpa jong ka jingshai, um dei u kpa ka jingdum. So namar u long u kpa ka jingshai bad u ïaisah u kpa ka jingshai namar um kylla. Bad baroh na u ka wan baroh kaba bha suda, na u baroh ka wan kaei kaei kaba ka jingai ba janai baroh ka wan na u. So ka jingpyrkhat jong ngi, haba ngi pule ïa ka Testament Barim, phi lap kumno u David u batai, u Isaïah u batai, u Job u batai, u Abraham u batai, u Moses u batai, kine kiei kiei. Phi tip ne em kine bad u Jisu u ong ym ju don ba ïohi ka sur, ba ïohi ka dur jong U Blei mano mano. Ym ju don ba ïohsngew ka sur jong u mano mano. Nga ngeit ïa kaei ba u Jisu u ong. Hello. Phi ngeit ne em ïa kaei ba u Jisu u ong? Ym ju don ba ïohi ka dur jong u, ym ju don ba ïohsngew ka sur jong u. Phi ong, o te kaei kita mo? Nga tang nga ïa ka ong Jisu tang ïa ïa thik itu ïa sñiaw Isaïah, te thaw ka kita ïa thik itu sñiaw Moses. Kaei pat katu ba ïoh Moses ïohsngew? Ngan batai ma phi. Katu ka dei ka sur kaba ki shu ïohsngew na sha jngai. U Abraham u ïohsngew ne em ka sur jong u? Hooid, u ïohsngew. Tang ba kaba u ïohsngew kam dei ka sur kaba paka. Ka dei ka sur kaba u ïohsngew na jngai bad u mut ba ka dei ka sur U Blei. Ngam ong ba dei u Soitan, dei u Soitan, dei u ba ong ïa u ban mih na tu. Ka dei ka sur jong U Blei ïa kaba la kren ha u Khrist. Ka sur kaba U Blei u kren ha u Khrist ka dei ka sur kabym bakla shuh bad u Abraham u ïohsngew ïa kata ka sur. Tang ba kata ka sur kam dei ka sur kaba, nga ong kumno, kam dei ka sur kaba paka, kaba u briew u lah ban batai ïa ka jinglong jong U Blei. Namar don shibun kiei kiei ba Abraham u ïohsngew, hynrei u batai, shibun kiba u Moses u ïohsngew bad u batai, kim represent ïa ka dur kaba shisha jong U Blei. Ngan ïathuh kumno kine ki nongïathuhlypa ha ka Testament Barim ki ïohsngew ïa U Blei. Kumno ki ïohi ïa U Blei, kumno ki ïohsngew ïa u, ki ïohi ïa u kumne. To ngin ïa phai ban peit sha ki shithi nong Hebru. Hebru lynnong ba 11. Haleluya. Ka Hebru lynnong ba 11, ka dkhot ba 10, kane ka kren shaphang ka jingim jong Abraham. Namar u Abraham u peit ïa ka nong, u Abraham u khmih sha kata ka nongbah kaba don ki nongrim, kaba u nongtei jong kata ka nongbah u long U Blei. So Abraham, kaei kaba u mih na katu ka ri, bad na katu ka ri shnong jong u, na ka ïing jong u, um tip shaei u leit. Hynrei u nongthoh sha ki Hebru u batai u ong, ha ka por kaba um tip shaei kaba un leit, u nongthoh sha ki Hebru u batai, kato dei ka khyllipmat kaba u ïohi ïa ka ri, ïa ka nongbah kaba don ïa ki nongrim. Kata ka nongbah, ki nongrim jong kata ka nongbah, ki paia jong kata ka nongbah, u nongtei jong kata ka paia dei U Blei. So Abraham u ïohi ïa ka nongbah. Hynrei lada phi leit ban pule ïa ka history jong ka jingim jong Abraham, phim lap ba u Abraham u ïohi ïa ka nongbah. Phim lap ba u Abraham u ïohi ïa ka nongbah kaba don ïa ki jingtei, kaba don ïa ki nongrim, ïa ki paia. Phim lap ba u Abraham u ïohi ïa ki nongrim kiba u nongtei jong ka, ïa ka nongbah kaba don ki nongrim, kaba u nongtei jong kata ki paia dei U Blei. Phim lap ba ïohi, phi lap ba um tip shaei u leit. Ha ki history jong ka jingim jong u Abraham, phim tip, u Abraham um tip shaei u leit. Hynrei u leit da ka jingngeit sha kata ka ri kaba U Blei un sa pyni ha u. Da ka khmat doh ngi tip ba kata ka dei ka ri Kanaan. Hynrei da ka jingmut kaba shisha, da ka khmat kaba kynja mynsiem, ha kaba kynja mynsiem, kam dei ka ri Kanaan kaba kynja khyndew, ka dei ka nongbah kaba la shna da U Blei. Kaei kata ka nongbah kaba la shna da U Blei? Kam dei ka sha bneng, kam dei ka bneng. Ka nongbah kaba la shna da U Blei ka dei ka pateng bynriew kaba sdang na ka jingmihpat jong U Khrist, ka pateng bynriew jong ki jingthaw bathymmai. Kata dei ka nongbah jong U Blei. So, khot kala kong kine baroh ki ïap mo, baroh ki ïap, kaei la kine baroh? Kito ki rangbah jong ka jingngeit ïa kaba la record ha ka lynnong kaba 11 jong ka shithi jong u nong Hebru. Baroh kito ki rangbah jong ka jingngeit, ki baroh ki ïap khlem da ïoh pdiang ïa ka jingkular, hynrei ki shu ïohi ïa kata ka jingkular na sha jngai. Kaei la ka jingkular? Ka jingkular ka dei kane, ka nongbah. U Blei u kular ïa ki ka nongbah, tangba ki ïohi ïa ka na sha jngai. Ong lang na sha jngai. Kaei kaba u Abraham u ïohi, u ïohi ïa ka nongbah. Um ïohi ruh na ka khmat doh. Phi dei ban sngewthuh kane, um ïohi khmat doh. U ïohi ha kaei kaba kynja mynsiem. Ka thong jong u ka dei ban leit sha ri Kanaan, shu leit sha ka ri kaba U Blei u sa pyni ïa u bad hadien u tip ba ka dei ka ri Kanaan. Tangba ka jingmut ba shisha jong ka kam dei ka ri Kanaan, hynrei ka dei ka nongbah kaba sdang da ka jingmihpat jong U Khrist na kiba ïap. So, kine baroh ki prophet ha ka Testament Barim kim ïohi ïa U Blei, kim ïohsngew ïa U Blei, ki shu ïohi ïa u na sha jngai byrngut byrngit bad ki batai ïa ka dur jong u. Okay? U Abraham u ïohi ïa U Blei na sha jngai. Bad u ïaleh ban batai ïa ka dur jong u. U Isaïah ruh u ïohi ïa ka dur jong U Blei na sha jngai, u batai. U ïohsngew ïa ka sur jong U Blei byrngut byrngit kumto. Kam clear. U thoh ïa kaei kaba u ïohsngew. Bad u buh record ïa kaei kaba u pyrkhat, u ïohsngew. U pyrkhat ba u ïohsngew shaphang U Blei. Bad u buh jingthoh, u buh jingthoh bad ki record. Hynrei nga ïathuh phi, ynda U Jisu u wan bad u ong, nga long ka dur jong U Blei u bym lah ban ïohi. So ka dur kaba shisha jong U Blei ka dei ynda ba phi nang ban peit sha U Jisu. Ka sur kaba paka jong U Blei ka dei ka sur kaba ïohsngew ha U Khrist Jisu. Lada ngi kwah ban tip ïa ka dur jong U Blei, ngi peit sha U Jisu. Lada ngi kwah ban ïohsngew ka sur jong U Blei, ngi dei ban peit sha U Jisu. Hebru nyngkong nyngkong ka ong kumne. Hebru nyngkong nyngkong ka ong kumne. Mynshuwa, ha ki bun rukom, da ki bun syrtap, U Blei u kren sha ki briew da ki nongïathuhlypa. Hynrei mynta ha ki sngi ba khatduh, U Blei u kren sha ngi ha U Khun. Ka mut ka sur kaba U Blei u kren sha ngi mynta ka dei ha U Khun. So ka dur kaba paka jong U Blei ka dei ïa kaba la shem ha U Khrist Jisu. Ka dur kaba shabar ha U Khrist Jisu ka dei ka dur kaba shu thaw, ka dei ka dur kaba shu batai matlah matpei. Ka jingbatai jong u, ngam ong ba baroh kiba kylla, ngam ong ba ka jingbatai jong u Isaïah ïa ka dur U Blei baroh kaba kylla. Em, don kiba dei. Ngam ong ba ka dur kaba baroh kaba u David u batai shaphang ka dur U Blei ka baroh kaba kylla. No, nga khlem ong ta. Don kiba dei. Don ka dur kaba u Moses u batai shaphang U Blei, don kaba dei. Hello. Hynrei phim lah ban shim ïa kine baroh ki jingthoh jong ki bad ong, bad tharai ba phi ïalap ïa ka gospel kaba dei. Ka gospel kaba dei, ka gospel ka dei kane. Lada phi ïalap ïa ka jinglong jong U Blei bad ïa ka dur jong U Blei bad ïa ka sur jong U Blei, ngi dei ban shim ïa ka na U Jisu. U Jisu u dei ka nongrim jong ka dur U Blei, u dei ka nongrim ka sur jong U Blei, jong ka sur U Blei. Bad lada ngi translate, lada ngi interpret ïa ka dur bad ka sur jong U Blei na U Khrist Jisu, ngim bakla. Ïa ka dur jong U Blei la sngewthuh bakla na kawei ka spah snem sha kawei ka spah snem. Ha ka ïaw la leh noh ha ka Testament Barim. Hynrei hadien ba U Jisu u wan, ka dur jong U Blei baroh ka shong tylli ha U Khrist Jisu. Haleluya. Kolosai 2:9 ka ong, kata ka jingdap jong ka jinglong Blei baroh ka shong tylli ha U Khrist Jisu. So ka dur jong U Blei baroh, ka jinglong Blei baroh ka shong ha U Khrist Jisu. So phi batai mano ba pynjot, mano ba pynjot. U Soitan, U Blei u dei uba pynjot, U Blei u dei uba shna. No. U wan U Jisu bad u ong, Ïoannis 10:10. U Soitan u wan ym tang ban tuh, hynrei ban pynïap bad ban pynjot ruh. Hynrei nga la wan ba ki briew kin ïoh ïa ka jingim bad ba kin ïoh ruh kyrhai ïa ka. So U Jisu um dei uba pynjot, uba pynjot dei u Soitan. U Jisu um dei uba tuh, uba tuh dei u Soitan. Uba plie u Job u kren kumto namar u tharai ba u la ïohi ïa U Blei. U tharai ba u sngew ïa U Blei, u tharai ba u tip ïa U Blei. Ha ka last part, bynta ba khadduh jong ka jingim u Job, u ong ïa kine ki ktien, u ong, nga la ju ïohsngew ïa me da ka jingïohsngew kaba malu mala. Ym dei malu mala, ka ktien phareng ka ong rumor. Rumor ka mut shu ïohsngew na ka khlieh ka tnga. So, da u Job u ong ha ki sngi ba khadduh jong ka jingim jong u, u ong kumne, nga la ju ïohsngew ïa me da ka jingbna. Ka mut, da ki sur ka khlieh ka tnga ba shaphang jong me. Hynrei mynta nga la ïohi ïa me. Ha ka last part jong ka jingim jong u, u Job u tip ba ym dei U Blei ba shim ïa ki khun jong u. Ym dei U Blei ba pynïap ïa ki khun jong u. Ym dei U Blei ba shim ïa ki spah, ym dei, u tip ba dei u Soitan pleng. So ngi dei ban nang ban kumno ban represent ïa ka dur kaba dei ka jong u Kpa jong ngi, uba wan paw da u Khrist Jisu. Amen. Ngi dei ban nang ban batai ïa ka sur kaba paka jong U Blei, ïa kaba la shem tang ha u Khrist. Ngi dei ban nang ban phiah ïa ka Baibl, bad kumno ngi nang ban buh, ngi nang ban batai ïa ka Testament Barim bad ïa ka Testament Bathymmai. Ngim bret ïa ka Testament Barim. Namar lada phi bret Testament Barim, ngim don ïa ka Testament Bathymmai. Namar ka Testament Bathymmai ka ïeng ha ka Testament Barim. So ngi donkam ïa kine baroh artylli, tang ba ngi dei ban nang ban phiah ïa ki, ngi dei ban nang ban buh ïa ki ha ka jaka ba dei. Haleluya. U Blei um dei ma u uba thaw ïa kaba sniew ruh, ïa kaba bha ruh. Kane ka dei ka mih na u briew. U Blei ba thaw ïa kaba sniew, U Blei u dei ba thaw ïa kaba bha. Nga dei ma nga U Blei ba leh ïa kaba bha, bad nga dei ma nga U Blei ba leh ïa kaba sniew. Kane ka dei ka khubor kaba mih na u briew bym pat shym ithuh ïa U Blei uba wan ha u Khrist. U Blei ba wan ha u Khrist u dei U Blei uba baroh ki jingai ba janai bad ki jingai ba bha baroh ki wan na u, u kyrteng u Kpa ki jingshai bad um ju kylla u ïaisah u jingshai shi junom. Uta u dei U Blei jong ngi. Hallelujah. Glory to God.